narum payu nioskum ka chananam daki padba ka bril nyotar Kakenhun Menteri Jangka Sorkar Jela Assam kalau menjur karai ban ai license ban bu tiar set syakin nong song snong haki jaka bajengai ki jaka ki bala ban mi kino ki jingjia berki jaka khaput jangka jela ya kan ila pen benar Menteri Ramba ka Jela Assam Himanta Biswa Sarma ha bakren syakilak thai kubor halok sewa bahawan ha Guwahati Menteri Ramba ula pen pau baya kan ni karai la menjur ban pen kubor ya ki nong song snong trairi ki basa haki than ki bamat jing e haka song suk song shangan haki than kaput nila shim ya karai ban pen shlur ya ki briu ki basa haki jaka bajenga ki barit pat bat ki jaka kaput ban pan license ban bo tiar set kat kum ka jingbit bat kat kum ki kendon jangka Indian Arms Regulations ulaong ki pat ba ka Assam ki tibha kinu ki jaka ki baha phapok ka kerdan ki barit pat kini ki dei ki jaka baki nong song snong ki sngo baki dan haka jingma haka liang ka jingim ba ka jingdon jingem Himanta ula banjur ba an penbed ya karukam terikam ban ai license da ki deputy commissioner ki badan jingte bha ya ka jinglong jingman jangki than jangki kani kam dei ka kam ka ba e ha Assam shisin bangila shim ya ka cabinet memorandum ya ka jing pentip an pendep hapo arpsau kanta ula benrap ka soka ka themu ban pentip shen ya ki kendon thmai ka ba penla ki breu ki badai hok haki jaka barit pa bat ban pan license bu tiar set da ka basuk